Kublai bon yo piki perlok ki bas ngau tenat ban pe yo piki 28. Menta kecan men hang ni ngidon iba chan deme sungo. Ibai nai nong chong chnong jong ke blok 1. Ha ke jo ke poro iba long i Sherman jong ke HBDRF. Kublai bon ba chan deme ke por bokor ror jong pi. Menta kecan men ngin ye discuss ya ka election MLA jong ke Jela Assam. Kumno pis ngau halor jong kani ke election MLA jong ke Jela Assam kumbang ila tim ba pi nagaliang jong ke blok 1 pila depan bana ban kentai Jisendon ya kani ka election MLA jong ke Jela Assam Kublai sibun ba paila ya kani ga jingkot ke jong pi pat kum juru ngai kublai ya ki perlok perjor baro ki baju sngo tenat ban pek ban sngap ya ki kubor lane ya ki jingtip mo lang ba jong new channel te nakaliang jungi hi kumka New Trap Border Dispute Redressal Forum HBDRF kumba kiparlok perjor ke yo i hlat ta kubor bo pher ba ngila dep penbena ban boycott election jong Jela Assam MLA election ban salong kendai tarik mentau benai te nakaliang jungi hi kumka forum ngila dep penbena kum to bat hadin nang to bun ki parlok perjor ki baong ba kumnu pi HBDRF dan ka forum ba pi boycott election jok Assam haba ma pi pat pi don Chinese po Meghalaya kan ni ka de ka we ka jingli ka ba ni sayo sngew henrei lengba jong ka ne ga khubor ni ne ka leng jong ka HBDRF bat kum juru nga kum Sherman ha ka ju ko por ba de unong song snong nang te na po blok 1 ila kalabang ng pelot te daga ba siya ni ong ba de tang mangi ke HBDRF kabapan bena la ni ka bakhot ban penlong ya ka ni ka ban boycott ka ni election pi na marbale ba haga jingelang ka balong haga khan riu terik jong bena April ka snem arhajar arpwe rengkat bagi hajar ki pai nong song snong jong snong ela kalabang nang pelot bat kumjuru kinong snong ke badon marjan bat border ber Jela Assam nilarai ban pendon kam na ni ban pentrei kam nda kata ka non cooperation movement bat Jela Assam te habangi ong non cooperation movement kemut ladon sibun ba ki benta phi te ladagi kran ni kata kemut kan jerok than tingin simbe tang we ka topik kata ka dei ban boycott election kabalong hapok kata ka mat jong kata ka non cooperation movement ke te man hadin nang ta ru ngidang penti kena bat ngidang pentemai ya kene garai ha ka tu ka public rally bat gaju bat ha ka cu por kamut ka public meeting ka bangi perlong ha ka lai tarik me arja rakusan hang ni po juai oh ya ka rally ngala sedang ni nalat yang nang ba Korman College bat ni penkut hang te ha district library mentong bat hadin nang ta hapo district library ni pelong ni gajing yelang bat haga ni gajing yelang pai ba nilai sim biang ya karai bat pendek biang ya kataka non cooperation movement bat hapo jong kataka non cooperation movement la don no kataka benta ban boycott election ke bat kuman sip keren mau mo haga country utrik jong benai ayu jong benai February ru ngidang penken mau biang ya kata haga jing yelang belong ha baratu dia kata kapor gedang ye keren biang gedang perken mau biang gedong sung ban nyimde ban simenta haga ni election jong ka Jela Assam ka balong election MLA ge te haka Frederick jong benai March mentai usnem haka dor bar hi jong ipai nong sung jong ka elaka labang nang pelut ka balong ka sung deiler haka ta kapor kum gedong sung jong ka elaka kila rai biang ban boycott ika election jong ka Assam ka ban salong khandai tarik mentau benai ku bangi ong duduk mendi te de halor jong ka ni gedong rim bang ni nagaliang ka HBDRF ba chuyeng na ka por na ka benta banda wayo purusam bat kumjur ban transfer biang ka blok 2 na ka Jela Assam ska Meghalaya ni sim ya ka ni jingkit klik ban penbena ban pen tips ki pai ba bang ni nagaliang ka elaka labang nang pelot bat ka New Trap Border Dispute Redressal Forum ki babun ki member jungi ki de ki banang te ngilar sim ya ka ni karai ban boycott ka ni election te kani kamde tangga ayu kani kamde tangga rai jongi ka HBDRF ndrai ni pen sngew chpai ba lengba ka rai jongki pa ni snong jongka ela kalabang pelut ke bati hukum ka blok 1
kata komut ka jingkan tai jong pi ya kan ke election jong ka jela Assam ka mangamut ong ka MLA mo kata komut ka jing yes ngau thu jing mut jong ka HBDRF bat kinong jong chonong jong ka block bon mo ai ka daw ko pelong ya pi ba pin kan tai la ne ban boycott ya kan ke election MLA jong jela Assam te ka daw hi ka dei be halor kanong rim bangi yeng mo kata ka dei ban pen phai biang ban retransfer biang ya ka ilaka labang pelut ka batip menshwa kum ka nong pelut deloyship hakapor jong ka sarkar pareng pi te ka jing boycott jongi ka daw bangi kentai lane bangi boycott ya ka ni election ka dei be ba ban penpau mo ban penpau ka sarkar Assam bat kum juru ka sarkar Meghalaya berwat ka sarkar India hiru bangi ni kwa bermidawa ba ka blok 1 blok 2 hi dan ka elaka labang nang pelut hi bar karat nang tung kerwang hi ka tip ngom blok 2 ki debek ban wan phai le ban pan phai biang sepok ka jela Meghalaya ku baju long handai hantai ku long kuma namar balei ba kadau ka bangi boycott ya kan election ka long ru bangi persyajur ya ke jingle don bor jong ka sarkar Assam ha ka tu ko por ha ka por bathau yak district council lengba kata ka sikshidul ka kharnet ka bahan reu hopok ngerti sensyar jong beri India te kalong ka eke bas ngau sui larang ya keren panggane kan simpor lagi kenta dengan keren tang tiak kenang ba ka por kan om simthan kan om slemthan te ko mangitip nadu handai thai kulong kuma mo ka blok 1 blok 2 hi lane ka elaka labang nang pelut hi ka dei bek kata ka part and parcel lane kata ka benta jong ka himajang kia nadu kata ka snem ka bakhat san spa baladon kita kisim nadu uta ko mangitip to parbat re mo terter hadu ka snem hat handai spa lai perusan hadu urajen drasing sim ha po kita ji sensar jong kisim kumbalai peu tam lai peu mut tam bat lai spa snem tam ke himajang ka blok 1 hi lane ka elaka labang pelut hi ka dei be hapo ka himajang dia bar ha ke senchar yo ka sarkar pareng nadu ka snem khat khandai khat praspa lai peusan hadu ka snem khat khandai spa sa peu nyeuru baro ha ke senchar yo sarkar pareng ka dei ka elaka jungi kadang hap be hapo ka senchar yo ka sarkar pareng patip kumang ong meni ka nong pelut doloi ship hi handa ka eke bes kau si ka lomba anda giyo no ela ka jong ka ri India giyo jing lai lui bar habal pentre kamo ya ka riti senchar jong beri India bar hapo riti senchar jong beri India ka don ka siksidul bar hapo ka siksidul kidon kita ki kendon ban chna la ni ban thau ya kita ki district council na ka penta ka jingbit jingbiang jo ki pai ulum ke ban hapo ka jela Assam dan ni hapo ka India hi baro ko be ti habat thau kita district council habat thau kita district council ke jela Assam ka ta ka por klaim ke jing tip klaim ke jing ngau thu klaim ke jing menjur klaim kata ka jing lek sorbi dan ke jing lek pek benia ka bebiang ka penhap jubor no yengi ya ka blok 1 ya ka elaka nong pelut bat kum juru la klat bat la klia ru la kat ru mo mong pareng ye ki benta jong elaka nartiang ye ki benta jong ka elaka nong jingi ye ki benta jong ka elaka Ciliang Bentang badru ya ki elaka ya ki benta jong elaka ralian bala penhap jubor no yengi cepo United ke charmi kiril sekata ka por ka bale ka karbi ang long benta lengba kata ka notification ka bago government of Assam ka permi haga khalai ter ka perlu ka kandai spasan ka we dina kaliang jungi ki persya juri ka ni namar bale ba lele ya ka ni claim ka jing tip claim ka jing menjur jungi ki pa ni fungsionong jong ka elaka labang pelut ka blok 1 ka bade kita ki try bulu kedai halor ka ni ka nongrim bangingi benar bat ni boycott ya kan election jong ka jela Assam MLA election ka Bansalong mentau benai bat kumbar super kan mau om day tang kan election bengila boycott bengila rai ban boycott arteli election gede ban boycott ka election ka election MDC jaga karbi anglong autonomous council ka bahaga ha syaki ki khot ka MAC member of autonomous council ki khot om day kum shini MDC ki ong MAC ya ka tar gele boycott ka ar pare election MP ke brang sudep ya ka tar gele boycott bat sakan ni ka election pamentaru nilarai ban boycott me ba chandme kumba ngilati mo ka blok 1 bat ka blok 2 kidang dei ki hok kanti jong ka jela Meghalaya
Ban lor ba phi la pen bana ba phin kentai dan ba phin boycott yakani ka election MLA trong jala Assam. Ka eipat ka ba pelong yaki kato kat ni ki briu ban le the bot cha ka jala Assam wat ba phi kum kinong ya lam ni kum kinong chong chnong yong ka block 1 phila de pen bana ban kentai chisen don yakani ka election MLA trong jala Assam. Te phi ba phi kum ne mo. Te ngay barok dangi ngi yu yo smel ya ketu jerwai ke boong lang yong ki don hi haman ki kenhun phi te ngaru ngesim ba kanehi ka jinglong jong ki briu jong ni kumba hagano kano ka jing yakhi hagano kano ka kam ka jam ru ka don be hi kata ka kita ki lang yong mo kita kinong di ya karib ka jat benriu ladang ipek kat kum ka jingnyet ke jungi ki khasi penar bat ki don kita ki nong set syukur ki nong set kela bat ndedang kata kadau ba kumno ka sarkar phareng kayo balik kem yu kiang nang ba naga krem ka balik petri bat kumta terter daga buj jong kinong we le naga buj jong kinong shun la bandong bakumno ka sarkar phareng kayo balik kem yu pirot sing hakta kru kompi but kumno kumbangi chuti baro ba kumno la dina yu Jesus Christ de sun ranjong uhi but kumno ru kini ki Filistia kayo ban kem yu Samson de lang baga tengah jong uhi ke delila te kemut hakan ni ka bentaru ngasngeo bat ngadon bandong hakan ni ka rukom ka kata ka de ka we kabade ke jinglong briu hi bat ki don sibun ki benta ki ba penlong ki briu jungi ban artatin hi ka we ka daw ka ba sem jing bha yangi kum kinong yalam barit baria ban pen sngew thu la de ban pen nge ban pen ko mu ki briu jungi bakin om yi sim benta ngam la ban ong ba hadu kat no kin ko ngu la ne kin nge ban om le thepwut la ne hadu kat no kin le persha bat kin le thepwut ya kata ngam la ban ong namar balai ba haba ong lek haba om don ba boycott ru 4% di om don ni biya lek kum mang yo ina ka por ba 80% kum ta ter 86 87% kum ta tila da boycott ru kum kan don ha kata ku kom ba ki don ni ke ba ki ve arte ki ban lek kum ba ngon ni kita lang yong ki ban ya lek simenta ha kata ku kom tang ba kum ba pisu kli menne ba nagano ka daw mo te ka daw ko ban kong hi kamut ba kejing bit spa jung bibru kubangan lu benne balai ba yu ladi Jesus Christ balai ba kemut delila ke dino Samson balai ba kemut ba ka sarkar phareng ga yu ban kem yu kiang nang ba naga jaka ka bauri ke de kejing bit spa jung bibru te hakani ka kenti ke ba mentah ka jing de ba kan ka rai jung ban boycott kan action ru kalong hakata he ka ru kombi ngamar ba mentah ka sarkar Assam kawan ban phon kawan ban pa kawan ban penbiet kawan ban pengok dah kepisah tegi bru cengi jongi cetele ki bom juyo meno la de yo tang ar spa lai spa ar kumut kilaya kemen sebab palat te kan negde ke we ka dah wa pelong ki bru jongi let's see kila ban le si mentah kan ni ka election to ka daw ka ba ar ka dei be om tang kata gejing phon mi jing pa ka don ru gejing penting per smith pi namar bangayo ka khobor ka batikana ba don ki ba om lada pimlek ban thebut sahakani ke benta sahakani ke kenti lani sahakani election phila ban sha harais lani phila ban sha pansitom lani phila ban sha besno te kala ban de ke ne ke we daw bat ka ba lai bat de nalor ketuk ka ba nalor ketuk pisah ka bagi airu kidang kular ban ra kita ki development kita ki skim ying kita ki cooperation kita ki lenti kita ki singking kita ki umbam umdi umta terter ke kadaw ka balai bat kadaw ka basau kaba pensengau si yengi kinong yalam hadu kata-kata kade kejing lek-lek jong so karame kalaya namar bayi kita ya kata ke ilaka ka district council kade ban pen im nadu ke snem ahjar lai ahjar arpeu lai mo la ai sanat yu het snong la ai sanat yu acting doloi nadu ke snem ahjar arpeu lai hendre kat kum prosedur hi haki states ki balong ki bedon district council ni kata schedule state mo te ke prosedur kalong banding kong ke district council kan itu chwai gitu isno kan itu chwai gitu isno
hadin beli itu ke district council kum ke sinong bapura hapok ke jurisdiction jong district council u BDO badai hak tu ke sinong un accept ke un recommend ke baladon kata ke sinong hapok kata ke blok bar hadin nang ta kemun ke sarkar kan sa itu ke tu ke sinong ke bathmai kan sa ai kita ke village court bakas peneruh hapok ke department welfare ladah ke election department ladah ke crime branch ladah ke induk ki bertaruh te ke jingi debat kan ni ia ka blok 1 ru kumaga ong ia ki tegi sinong ke badon spo blok 1 spo ela kala barang pelur ru kumaga ong duduk mene bagi district council du usna marjar lai leb itu kena hadu mentaru kemut ka state government kala dek pendim kemut ong district council dek pendim re hadu mentaru kemut na kala ngejung ku forum dek ai ke tegi jing tau jing tar baro caka sarkar ar laisin bat mar khamat bat usif minister baka sarkar leb chong jing yalang re hadu mentaru kumaga sarkar me khalia kampat itu ide sinong not yet recognized and not yet inclusion yang kita isnong. Tadi ada negara daw ba, giberiu jungi sete, kimyo kita kikot islang kabron kami kita personal documents, kumki birth certificate, kumki election photo identity card, kumki Aadhaar card, bat kiwe dike. Ti kumaki ong dodo benne, wat patar pat yayo. Ti I kumba gani kicing pen im jong ka district council elaka, bat kicing aisa nat jong district council lagi, wahek senong bat acting deloy, kalau kum ka kam kai ke. Dede negara daw ba pan arkatin yi gibru jungi ba yo let's say ba ka sarkar Meghalaya kam simphia bat kan bujing ini sekabiru kejidon kam siapa palat kita kikot kisla kumki Aadhaar kumki election photo identity card kumki niki birth certificate schedule tribe certificate kalong ba kejing dawa ka kam siapa palat nomor belai ba fiti mentate nadu bagi pak sedang pak sekuli khunru kum klaim Aadhaar timia sya jute Teka nek dai ke ka daw ko ba penlong i gibru jungi ba nim la shu ban ye cha ke desa ka weru kemut ba ni nagaliang jong ka sarkar Meghalaya kat no ngi kerpat kat no ngi ngu ngi dem kat no ngi dawaru kimyai teka assembly teka ba wan terwahadu du tluing te kum no ken gibru jungi kala panesha teka nek dai ka daw ko penlong ka ba bhai gibru jungi yo let's say kin omla syuban kontrol te lani nagaliang jung ngiro kumut kipai ngimla syuban pengongu ya kipai ba kin om lek bani simantah gani election kaman sawan ba chandame nisngeu tna chibon ban ya discuss mat pi shapangani ke topik te le se kani ke cingkeli ke bakhat do bat ke bodon kam do kata hatu kani ke cinglai ya chimbanta jong ki khasi chantia hakani ke election jong jela Assam kan kata em ya ke kam penbek yo pot usam hapdeng ke jela Meghalaya bat ke Assam TPI bang haga jing shisha kala hi bandon ke jikta pi tangba ladani page pat katkum kata ka status go mo kaba ka sarkar Assam bat ka sarkar Meghalaya keladep ban menjur ban berterekam ya ka nadu ki pheu snem ke beladep pi te kumba nitip hi kamut ayu kata ka status go kamut ai bakan long kumba ka long ai bakan long shu lan ai bakan yai chua kumba ka dei ban yai kata ka dei ka status go te ka ni ka kam jong ka block 1 ban block 2 ban transfer biaya ka block 1 ban block 2 lane gane ke kam penbet put kam dek isu ke badang benta benne hi since 1951 nadu ke senam ka khandai spa san pwe the isu ke balas lem ha tang baha kata ke por te kadang de kata ke subject jong ki district council ha ke por bangi dang don bar ke jela Assam hi baro kowe kata ke mut ha pedeng ke United khasi Jaintia Hills bar United ka Charmikir Hills hadin nang ta ke mi no ka Jaintia Hills atau masuk district council teka dapat ke subjek jong Jaintia Hills atau masuk district council bat ka Karbi Anglong atau mas council ke tiha ketu ko por ko mut la don ke jing ya keren nemla ban len ya kata te ka kampat poi ke final kampat poi ke bekut de dengan ni ka dawa ke sarkar Assam kat ba dang yat kata ke jing ya keren kat ba kata ka jing ya keren ban final ke kampat poi te kemut ka le no kita ki benta ki bagadai ban le ke te naga daw jung ipat naga liang ka sarkar jung ipat ka burong palat ia kata ka rai mo kata ka statusku barha ke juku poru kemut
imat kumbaka abba hadu banati kena shwa purusam tian sa ai kita development lain sa itu kita kisnong kumta ter ke te ayu ko bami nang ne kala bandon hi kejing kata namar balai ba ngaong kumta mo kumba long menta ngangai baro na preng jungi ki pai ka bari hunyo trap ngilatip kumno kini ki kai klau karbi kile benyi ki bari jungi nadu ko snem arah jar ter nadu ko snem arah jar khan riu khan nyu kalok siapa palat kumang keren ke por palat banyak ki marat ki mareng te kile ki kidnap ki penyap ki diman pisa ki le bejot kumta ter Henry ka pasal si kalong bahak tu kopor om don press om don media om don betip ha ka tu kopor bejia pi tede ka daw bang ni setip ni sayo lak ban benar tip so pai ba ni cek sorkar dang hagi di snem hadin khat san khat rius snem hadin baledep jia tege ni ka kes kala pejak no ke namar bal snem palas kopor Henry ka jing shisha ka mut ngim la ban len ngin keren ba ye ka jing shisha pi te ka jing mut jong ki ga mut ba ban be no yingi te jadi yang kita tahu kemudian bagi beliau juga hapat patch no ajar lagi tu saat seni yang refugee ke bang yatip bro tapi bat kumus pun mau badang ke senam ajar khat sanru piru lakan mau hi bagi pipe labang no pelut jungi kumba cispa san peru mut kiat wan seni sport jual policy office ni kan mau ya tu ajar khat san hobna agos lai pe waiteri ti katu jing mut juki gade ban be sinong yangi Henry bantah bagi belasu ban be yangi kamut kisah pak no yangi ke kisah pak kisah penbet no yangi namar ba ka asam ka sngau thu ki karbi ka sngau thu ba kalong ka ba ki hadu kata bikin yo ban kam try no ya gane jaka namar ba le ban ru deng kong ru gane ka hok jungi gane ka benta jungi lapan habingi setir ro ka bor klem jing tip klem jing manjur jungi ban lorang taru ka sarkar asam hi ka pen ka notification ka snam ka dai spak san usan ka snam ka dai spak san new baru ada survey kan ni jaka ban transfer biang cepo Meghalaya cepo United kasih jahil sakat ke por haka snem kat kandas pak san rupara jadi ini kita kedau ke bahaya ki bat ke bujung ki menta kalau ba kubno ban pen beji kini gibriu ba makihi kin long kita gisaki makihi kin saki jaka asam ba ungi hun ni kwa ni menjur ban don cepo jung jelasam jadi ini kedau ba menta kalau sedang no ban pen bej ban pen ngob gibriu jungi ba makihi kin long kita gisaki kibahun kibasuk banon cepo asam namar ba balai ba kawe ni kimat ba sarkar kan simat pembek put kedai ha ka willingness jo gibriu pi kinong syam keberon tu bathai te imat kun kitip na kadang daw te kis pembek no gibriu jungi ke henre ka ba ngadon ban ong mo ko ba ne ba kadai ka jinggeli ka ba khandu te ka long ka ba sneu si ba ha ka tin penar jungi ki ong dan kendong pejat dan kendong keti mo te haktin kasila bong pom khong dong jat khong dong ti kita gane gade ke jingmot ka bajliu bah haktin penar jungi kalong kumba wo kejat ke ya kita gidong yalam mengikat ne ngila do yap mo ban yang le na ka banta ba penyo kita ka hok jungki ba ka ri ba ka te gari ba ki te ber ka basong pasahang te ki wan thai biang spo Meghalaya kumajulong du undai thai kulong kuma bikin yo bakin ya deh kita ketin telik kita riti ke dustur kita niam ke rukom kum ta ter ke aikur ke ajak dong sendong lek bas ngausi kalong ba lada gilek kumne kumba ongene kumba dai kendong kejak kendong ti ngi kendong ya lam geng hakti pana jungi te kalong ke bas kamu kim trek bani trek lang mo kim don kata ke mesin bujingi trelang terus ka weru kamut ba na kada bujing bi bat bujing duk pi ba ku bangi ju sngaw na kepor ya ubriu batli ke kepo pisuk bat penop pisuk bat penbi Tigi beriu jungi ro hakta grukom. Saka weru kamot ba habat ngan ka kepo. Haba patrai benasu. Te lada ay pana ro hapdiang em. Te si benta kamot kadai na kata. Kumang ngaong na du menne. Te henre ke jing ketu ke jong ngahi lengba jong kanega. Lapatai kubor ne lengba kanega jing keren ke jungi ye beriu jungi ba. Dalele ro kamot kim de ban yibi kim de ban yengop. Namar ba baniat ban yo ay kata hok jungi lane kajing yela lai lut hi ya kari ba kajai bedriu kam dei tang po cisni arsni mlak berpendap tang po cisni arsni kumung tip ke India kan usnem yele ba yo kajing lut ars pa snem tam mo namar ba kaga snem khandru spa sarkar pharengawan ka sedang bersencar ke India lembaga East India Company tadin cis pa snem cis sencar jongka nadu ka snem khat new spa sedang kata gaji khilai lut
tingyo ban yo jing lu ka khandai spa sapeu yo at spa senam tam mem jadi re gadam kan tu gi priu jungni begini ban yesha te sakabe kan ban ong ba oke nang ba kumno ong haswa bun ya hotelai pasi ong lada ka khmat jung ka phai sha liang mi sngi mo ha po si spa senam kan li gari oke nang ba ai karati si spa senam te ngi ki ginam song chnom jong ka era kara labang nang pelur ngiri ban yo kata ka mensip bar sakabe kan ban ong kum ni mo Wene kan lam nong yela lui bakrau bha jong India. Netaji Subhas Chandra Bose. Kumno ong ukan di ujai dia kata non violence. Netaji Subhas Chandra Bose par ong give me blood and I will give you freedom. Ayang aga senam dengan ai pi jing lai lui. Kata ga de ka bomla ban ke ban nim la ban klet mo. Te hadin ga de jing kren jagu. Kata kemersim yela lai lui jong India kanang rahem, kanang kluit kanang rahem. Kala kata shisha ya ga jemur jupar khat ke jumki ki iba tang kata kana balance kam trekam hamne kumba ngi yo I mo kumba ngi tip ba kumno haga meeting ba kala pelong haga nong ba kolkata ki kan the ki bodon ki bomdon ai ki balek tu jing yalang ki law ki score ki jumki ki khadu ki jumki ki te sakti ki jumki bat ki la ai sha kata ka kejing ki ke jong ne tu ji Subhas Chandra Bose dia kalian jong ipar kum kinong yalam jong HBR app lani kum kinong yalam ki barit hagani ke jingi ki ke jungi nimda wa ki ya kata ban law ya kata ki so score ki jungki ya kita ki khadu ki jungki ta ki sakti ki jungki hendrai ka ek bangi kerpat ki galong ba sneo bha ban yesha bar sakaberu ngandon bar sneo menta kalong kani ba ka sarkar me clear ngla balen ba nang kapor kala sedang hi ban yaj kata ka proses kumno ban ithu na iti kisnong baro bar kalong bas ngau tenat ba ka executive committee jong janji hills ada mas sir council kala pas ban ai no ikita ki pata claim jing siu ikipai ni hunong jong elaka la banang pelut ya kita berdep apply kumba cispa nyu peu pra peu terli tiki priu jungi ki ban yasha ki kim de ban pengop kim de ban bi kim de ban ngop ha kata ka jing pembet jong ki nong karbi bar sakawiru kim de ban yeting namar ban ngiru ngilong ki baya kare bala kare om ngi kre ban hiar thama lani ban yale marga liang lani ban wanra da kata jing ya snang hendrai ga e ga ban ngi kre ka lomba ban ya dai ki jong gi jai ban riu ge namar ban ya da te constitution ro ge cha te ban atak yo briu te long illegal re ban ya dapat ladi te ka long legal te pidan ko hok te ban ya dai ladi te ngiru ha kata ka rukom ge te lang ba jong ni ge jing kren jong ni te ngai ba ka por kala slem mo te nagaliang jong ni kum go forum ban nagaliang jong ngai kum nong snong jong ka te ka thany ba ga ju ko por sharman jong ni ko forum jong ni ka ne ke ko bor ka ba ka wa ban persnel si briu jong ni ngang scam ba kani ka topic dani ka jingye kren jongi mata jan met kan long go jingker khu om tang ya kinong chong chnong chong ko block 1 block 2 honrei ka dei ka wei na ki jing ai man sem chong pi wat yangi kinong chong chnong hapo ka bri chong han yok trep hi bangin ai ki jing kerchan ko pura nak bentaban penyok biang sajisen ya ka block 1 bar ka block 2 cha ki chala mekhalaya chongi te ku blai chibon ya pi ki perlok ke pe ya kani ka topik ka bangi discourse ha kani ka chan met ka pamata chia chan ngo